Kini All India Radio Shillong ka kuboran pulia phiri merinong diwalang. Kimar ki bakong sanjong ka kubor mata ka stem. Leje kendu menteri ramba ka jelaw konrat ki sangma lembat ulampang ke ndorba thawan ka Meghalaya ba met ba lingdo ya ulampang ka Lok Sabha Om Birla. Ba diwe ki menteri ka sarkar India hinin ka singi New Delhi. Lapli ka Crime Branch Police Station CBPS East Khasi Hills Shillong minhin ka singi. I hukum ke District Magistrate East Khasi Hills ba ambit ban pensawa jam ki hon kali hasurok namar kalong ke jing pen ken ye ki kendon an ki khubor ki babnya Menteri Ramba ka Meghalaya konat ki sangma lembat ulampang jong ki indor ba thawan ke jelaw ba met ba lingdo kilale ban ye kendo ye ulampang jong ki indor ba thawan Lok Sabha Om Birla hinin ke si New Delhi uba met ba lingdo ong ba kilapan sngo ba ha ulampang jong ki indor ba thawan ke Lok Sabha Halor ka jing ya jong ka tari ka ta ka be dei ba ka jing tei ya ka dor yeng dor bar thawan ka thamai ha Meghalaya ula ban rap shushu da ka bong ba Om Birla ula menjur ban wan cha Meghalaya ha ka ba kut jong ni ubanai da ka ba pedyang ya ka jing khot sngo ha jong ki tei ki arngut kinong ya hadin ka jing kendu ba Om Birla ki tei kinong lam rang ba ka Meghalaya ki lalet ban ya kendu ru ya ki sangut ki wei pat ki menteri ka sarkar pedeng ki ba kenthum ya menteri ka tanat penroi sor Hardip Singh Puri wa pedru ka tanat lingsun Gajendra Singh Shekhawat ubadai menteri katanat ki kam penroi na ka menteri katanat ki kam Meleka Kiran Rijiju badi menteri katanat ki kam Khlau Prakash Javadekar hakati ka jing kendu kaladan ka jing kren halor bontri ki kam penroi ki be dei ba ka jela Meghalaya menteri nang badu kari Narendra Modi ong baka an ke bathmai ke be dei ka kam rap kam riang kan samara jing mentoi shiboni ki nong rap ki ba kham tolat hakari habai jing kren hakin ba thau ain Rajya Sabha men ka singi Modi lo ong baga jing thmu ka bakong sana ka bapan mi ya ki an ki bethamai ha karep karyang kalong kerpang ban pen mentoi bat pen biang ya ka jing ang nu jong parat khat ar klur ngot ki nong rap ki bakham duna ulo ong nu baka sarkar kala pen mi ya ka kisan rail bar kisan udan scheme banyarap ki nong rap bakin kham yo nong shu ha ki yo ki bakham he Director General Jangki Pulit O.R. Chandranathan Minhin Kasiula play ka Crime Branch Police Station CBPS East Khasi Hills Shillong kaban longkar pang nakabanta ka jing tokit iki kam sniu ka CBPS country kam hapo ka jingkhmi jong Inspector General of Police IGP Eastern Range barkan dani ki shnat trikam ki ban kedup ndutri ki district jong ka Eastern Range ki bakan thob ka East Jaintia Hills West Jaintia Hills East Khasi Hills Ribhoi West Khasi Hills but ka South West Khasi Hills District. Ki officer jo ka thana pulit kin tokit ki case ki bami hakanu kono ko banta ka bahap ha ki district. Katei ka thana pulit ka bathamai kadei ka thanat ka bahnyu pusan ha ka jala Meghalaya bat ka dan hamar prasha jong ka forensic laboratory ka barim ka bhajan ka Shillong Bar Association. Office Rekam Jong Executive Engineer PWD Roads Sora Division kapantip pajbaba an khang shwashi por ka jingya kali halenter ka surok so bar tharya namar barang tripen bhaya ka kapor ba khang banya kali hakate ka surok ka long na do ka por phra bajim step hadu ka por khat ar baje shitengsi ban na do ka por shi baje mensi hadu ka por san baje janmien Las ngodan kam ban khang ya ka jingya kali ka por barang ya ka tari ka ta namar bagi surok ki long ki pakhem bat kan bu ya ka jingma ka bakraw ya ki pajba wala ka tala dan kam kirki ki kali ki laban ya no na ka surok ichamati bholaganj batharya kani ka khubor ka wan shpi nak All India Radio Shillong Laitali ki jingblian bangi barong ide ban bot perkhing banyada bat ban lait na ka jingpang COVID-19 bat kita kilong Dengmas ne jingdak mut bat shentur penjenga iway na iway pan habay don lang hajo side bhai kikti bat bata bhai ka khmat bat le kita bonsin tung ine tre lang banile persya ya ka jingpang COVID-19 kani ka All India Radio Shillong ka bawan lam shpi ka khubor Ka District Magistrate East Khasi Hills kalayo jing tip bakidon shibon ki try kali ki bapenon kam da ki jing pensawa kali ki balamana bada ka bale kumi ki pen Kenya ka hukum jong ka NGT ba ki kendon an Noise Pollution Regulation Control la shem baka jing pensawa kali ka long ka palat put a Shillong
Namar kata ke District Magistrate East Khasi Hills District kala ai hukum hapo jong ka kanon anchi spa sau CRPC ka bakhang lat ban pensawajam ki hon kali ka jingdi ki public audio system ki baklem da bu put ka jing pensawa hon kali ha ki jaka balabu kerpangkum ki silence zone ki ba amduna ya ka shispa mitar hajan ki jaka hospital ki school ai jing kai ki yeng shari ki jaka mani blai Anam syaru ban penmi jing sawah kapor menmi nadu kapor ship ho baje hadu kapor henru baje men step haki jaka sa briu lat no tang haki jing don kam ke bekerki U Commissioner ba Secretary Shaka Sarkar Meghalaya na kata transport upentim bagi kali baro ki bayad na ki khadap lum khajana ki day ban pendat ya ki fast tag ban lat na ka jing siu pisa da ka kot haki te ki jaka Kani kan sedang terikam na duka khasan terik mentau benai. Kadai duka jing betha bala ai dekat tanat Road Transport and Highway jong ke Sarkar India bagi National Highway Authority of India. King Darbat Hawaii Raja Sabha Maintenance Kasni kala pelat ya ke Jammu and Kashmir Reorganization Amendment Bill Ar-Hajar Arphuwei. Kani kan penskem ya ke Jammu and Kashmir Reorganization Amendment Ordinance Ar-Hajar Arphuwei. Hakabalakti alang haju ya ka kam syakri jong ke officer Indian Administrative Service IAS, Indian Police Service IPS, Indian Forest Service IFS, ringkat bigi officer ki ba syakri ha ka jala Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram bat ki ki jala rin. U Presiden kari ulah pediang ya ka take ordinance sa upanai balala ban penskem bat penthamai ya ka Jammu and Kashmir Reorganization Act Ar-Hajar khat khandai. Ke Reserve Bank jong ke India ka rakhi ya ka tayo aji kai helor ka pisat tingka ka bala sedang naduk menhin kasni bat an penkut dia ka ha ka khatar tarik mentau benai ka jing thmu ka bokong san ha ka penlong ya ka ni ka program kalong ban aji kai pai ba bandan ya ka jingkit khia ba shimram ban siudap ya ka pisat kat kum ka por balai kun bar ki jing mentoi bala ban yo ha ba shimram na ki jaka kan chau pisa ki batikena U Chief Secretary jong Sarkar Meghalaya u MS Rao la play ke program ling baka video conference. Habai jingken u Rao la ro ikijing persang jong ka RBI baula ai jing mut banang ni syakmat laban penlong iki bakum kini gijai program da ka bay snok tilang bat ka Sarkar jilla kana menyo ai jing kai shakibriu ki bakhambun. Palat san huprala khadar hajar mo ki briu ki la yo ya ka dawai banyada na jing pang COVID-19 ha ka leng keri tat haduk menta. Ka kubor belayo na katana jong ko ke khia ka Sarkar India ka ong ba min kasni la ai ka dawai da na ka jing pang COVID-19 Syapala lai pun riu hajar ngot ki briu ki jila ki bla ai dawai min kasni ki kenthop ya ka Assam Bihar Gujarat Haryana Jharkhand Karnataka Kerala Manipur Odisha Rajasthan Tripura bat ka Uttarakhand ke India menta ka don ka kedan ka balai na peding ki ladu ka perthai ha ka jing ai dawai yada na ka COVID-19 hadien jong ka USA bat ka UK kani galong ka jing pentip pat ba ya ki almanak Meghalaya Ar-Hajar Arphuwei ki ba shisla bat kumjuru ki ba bonsla an sedang di nadu menta ka sngi nadu ka por khatwei biji men step hadu ka por ar bajin no phai sngi ha baro ki sngi long tre Laban yo ikti ki almanak na ka Directorate of Information and Public Relations DIPR Lower Lachumia Shillong. Ka almanak Meghalaya Ar-Hajar Arphuwei ka ba bonsla ka shomdor prapho tingka ka wei bat ka bashisla ka day arpho tingka ka wei. Katu ni ka kubor ka lakot bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sngom haban apan mentah sa ka program ka banbon.